Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Adelbert Nongrum MLA ka Voice of the People Party na North Shillong Constituency ula pha da ka shithi she ki menteri sarkar ki bakin thum she menteri ka tanat PHE bat kawai she menteri ka tanat Urban Affairs jong sarkar jilla halor ka jingkerdo ka bakum ka nongba bat ka North Shillong Constituency kalaman. Uba Adelbert ula ong baka jing ai daw jong ki tanat trikam bat ki menteri sarkar halor ka jingduna jong ka kalak bandai na ka jinglong jingman jong ka ayom Henry na kalyang jong umla ban pediang ya kata bat ubu ka jingkentu ya ki menteri badai pet jong ki arteli ki tanat trikam ki bakin thop ya ka PHE bat ka Shillong Municipal Board bakin betha ya ki nong tre jong ki ban pet benia ya ki jingduna da ka balet ki jaka ne ki feel ban sakhi da ki jong ki khman ya ka jinge ka baki pat ba ki man uba Adelbert ula ongru baki don ki jaka ki baka kala shuslei sharot kat ba ki don pat ki jaka ki baka kami bat ki breu ki haban mat ya ka jingkerdo uba Adelbert ula ong bala don kam ban penkeu syakmat ya ki rukam trekam kamtam ha ka baka jilla kala jam sya ka jingdap san pu arteli ki snem bat kini ki dai tang ki jingdan kam ki baret ki bala ban penbha namar klem ka umbam umdi ubreu unomla ban Hangni kesi kumu MLA John 17 North Shillong Constituency ngalapa da ki email ka shithi sha ki minister concern jo ki artillery department koi minister concern jo ka PHE barway minister concern jo ka urban affairs halor ka jingkerdo ka umbam umdi khantaman de constituency ke jonga te bonsin abang iwat abang persang berwat di kadau lembaga department kadau ko bami kadai ko ba namar ka jing terkhong jong kaniga ayom kata kanum dei tang kadau kanum dei tang ka lame excuse kanum la bar sipun honru ya ki pai ba namar ki pai ba ki dei ki ba sildat ya ka tax shigi department pero teror tak kanong rem ngabu ya ka jing kerpat ngabu ya ka jing kentu lembaga minister mungkin soba ban kentu banai ka proper instruction ya ki department concern habari PHE bada bari ka SMB namar begini ki artillery department kenumla man punya khalat iwe pat ki hapanya rekat namar ngitip ba PHE ka dei ka supply ko but ka municipal ka dei ka pen ka basam pat ya ka syaki bantau per ngakwa ban penpau ni ba kidon ki jaka kidon ki baka umbam ka shilei ka paho kami slam ka por bar kidon par ki jaka ru ka ba kami duna par ka kerdu tilmar kada ngakentu ya kini artillery department bakin subha ban simkia banum shuhun ban shushong ya ban trekam na po office le ban pha ki field assistant lani ki field official bakin don na po ground zero khanang bagin lap nilap ban lap ya ka daw tenrai ke ka daw ka ba ngidong kam ban improve namar jela kala ya sang puar tri kisnem kat ba kani ke basic necessity ka bangi dongkam tam e ko umbam umdi ngite ba de ke jingim nam te ki pai ba khlem ko umbam nginom la banim rei khlem ka ba minang la banim kat tu kan por te mar ka daw ni ko por so am ken mau ba na khaliang ka jiao pleng dor barsnong bar kumju na resam thia dor barsnong na khaliang ka waindo bar kiwi do ngala pen pau ba kadon kani ke jinge ha ko ba ki wei pat ru ki banta jong constituency jong aru bakni ki department kim subha ban leho la ka jong ka kamra ke deiti bar ke jingkat kle kani ka jingkat tu na ka yang jong kum membeli